Kanu ngadap da jesu komen baik songo yau blay utrai kan rad unong bo nong thau jongi banwan hafi si sinpat ling baka kanika YouTube channel te kani kalong kawai pa kalenti ru ako menigi sengi wan rai ka khobor ka tinu blay syagaye ka sem ka jongfi but hani si kanu kadap ru kamen sim haga jing kya lama jing ja ki baja haga ri ke jongi te jing kali manta ka long ku bujai ben rio ngi don na em ka jing kermen kat sepingi fai ngi i ba ngi long kum gi bre gi brasa rings dot no ha jing ja baro lor ko ba arsdem tam ai lawar unu kunyang jing pang coronavirus ulakta yani ga ri je bari jongi mangilong ki baret pai bat hanika sisnem pat ngi i ba kanika jingpang kanang jor nang jor bat bon ru napdeng jongi ngila do no igi ei batoy ngi jongi igi parlok ki jongi igi marjan marpa ki jongi bat igi brio bang itu ithau onu kunyang jingpang khulam map yano inoru lagadai ki ba ruspa lagadai ki ba la bangin ong ki ba khamdok khamsitam ne kadai ikiru khrau kirun borom ne kadai yai kinunu ki brio ki wan na ki yeng bar ki background yo ki ba bon ka partai ka bratebe ya ga jim ka jongki hindai baro kawai gi i ba kare jingpang kala pen khenyo igi ba bon napleng ki nong chonong hagari ki jongi bangin yo ka jing sumar te dana fi bla yo ban shem ek injection vaccination badana fi ba kam padio ban lay dana fi ru dan di artin ban shem ne banum shem te gomni ki por ngi so ki ba bon ki ba wan ba jing kendo hay jong ki yeng ki sam ka gm na ki jong ka wan pat ka jing ja ka wei den ka wei ka ba thang ka ba ta ya ga men sim ni ba bon ki breg ba sha sha ma ka jing long jeman kem lang sa lang hani gisngi ti ben paj menta na ka liang jong ki ba tre kam tre jam ba ki ba kamai men step men singi ki ba men min dan bon na ki kim dan ka kam ka jam ka bahti kana dan rugi batrai hagi kam ba per ki bala khangno ga jaga trai jong ki ru wala gi long ki kam ki ba khambet khambyang maromla ban trai pomlong ban lai jaga trai tengi iru sibo gi jin jar ki ba wan hagi long sem na breng ki ba bon hingi tep bagi long ki breu ki ba accepting you blay but kom ni ka por ngai i ka wei abaki breu ki ro je kanu ka noru abaki pai pat chu blay u blay chum le no la kane ti banyarap iki ka wei ka benta pat ka ba gwa ban kran hang ni kom pastor ka long ban pastor refi la dei ki breu ki ba tep si shayu blay breu ki breu la kensting ka jing shakri blay breu ki breu la jangai no blay ban long ki breu ki bam tep eru yau blay ka jem nyu pi ka long ka jingo so bha so met ben de la blog ka jem pel sentoi no ai sekri yau blay to te bo blay jingi long blay ka jing e u blay ka jing snai ba blank ki ni gi sngi ki ba ngi i ka long sha ka ya jong ka jing tenju ya ka jingen wat ki breu ki bala sekri u try la slemba kini long gi sngi ka jing tenju ka ba krau ka jing jong kiru but ngiru ngi syam kata kajing tenju jengeng kabang idan hau Jesu habagi phai ka diang ngi phai ka man ngi pe jing ja ki ba dan hapo jing ja ki ba an sabar ki jing ja ki ba wan na sabar hatu dan don ka jing kerben mo ya ka jing em ka jongi hatu don ka jing kerben mo ka lang sam jongi hatu don ka jing kerben mo ki khoni ti
ne phi belakam yar karta gi kseu jong phi hato orang gaji kermen mo ya gari je beriu jongi kai gala wai ga ap yangi kawai ga ini ban so scam kalong bau blai ngai hi unum eno yangi ngim tip yak jing jing ja jing so si kiblan tam kumul o badum hai ngi sem jong gi beriu baro kapat ka donut ka perang ka ben sem pat sula ban perkhat kuno ban agi tien ban pentengen ing belamat ing jingja gi ba per ki bang i ko khobor ki be so ling ba ki social media bar ki bang i lyong gi khaman ki umat begitu ki mensim jong gibril ki ba ling ki ba pisah namar bakalawai i gamba dang ap ulo badom basir kai te ko wai galong ba ngingim te masutu gi bara far re tang wai ke bang syam hak bible aga stig jong pol sing bang harum hak po rang ikan du ji ba khrau pa ki bangen kanong bo rum ke chunong san du por pol atho saki hakala nang ba pra hot afu pra ong baro ketay lang nam ta kajing bah tengay kom nigi por kajing kadut yung siyam jong pi jong jong i baro kalong ba ikibrin di ba bah hoj kajing yap kajing im kalong ikti jong to nong bu nong thao wala ai ya kajing im kajing i bangin donan ke partai kana isla partai bangin im ya long kom bangin long mentaru hajo po ni ban sumaru ilaga jong GM chanungi lech chanungi wan kay bangi bam kay bangi di bat sibon gi geiru kiba nakalyang kaji su komni gi sibing ementa ngihapan fikir ken rei ka wei bangi don kam kalong bangi doi bandu mensim no im doi bandu kajing kermen ken karbay no ka mensim kajing kermen yake ibabha ngei scam bagi ni gi ginum sa ban ngin chulong sa tang komni hi pena se shu kom bro jong blai bang pa yak ten jong blai bat hang ning bat enek ten jong blai ka bible ngai scam bau blai unum eno ken yangi bari ka polgen pa shu try ngima bas tolor jing ja ba ja ba wan ja baro la ka long ha ka ri je bre jongi enek yang sam ga jongi la ne deng jong gitu bang itu thao baro kiba mla bai thu karteng ne phi thu karteng ki ka wai ka long pat bang anginum do no kain ka ne ka jingkarman ka bangiran hau blai ka jingkarman ka ka beran kam ta ma kom ni gisngi nginum do man sim no tan gibril haji sosi ku slai haji ling jing pisa ka jongki ki dom ka man sim ka wanda ka bagi ong ten fareng ka spirit of depression ka gem so bangsu ban bam bandi kem so bangsu pantia bandam ki ling ki pisa ki khuslai bagi long kulmar ki buat dia khat pedan itu long jai hap den ko bune ka por jone ki eryong ikan mau itu kana abau jisu ong itu senran ki jo ya nyele sta se silang hap den ga lenti jong ka jing syong jong ki ha to ga lieng ka barit wan be ki eryong bag umsau eryong kala wan ban tur persya seki lalat kelaki bakal dap kato kaling ru ski dak kelej ban ko garpa dong try jisu ta kapor udan atrajong kaling udang yo kata kajing yo sya ula kendit balo kli ki sai jiget ki jofi baru dap awai ki ngile ita silang Teula hukum badumok kita kal yong lo dumok ya ta jing wan kita ki lalat jangan pelung bat lawan ke jing jai ula pej ki habo udan uji su bat ki kita ke jing kermen di mu kain ba ban pelaj ki bikin puasa silang tenega poru beng jone ke jing island ti ki chongi nul o badum kini lalat
kejing wan jong ini kejing sitang kejing pang kejing jaba per keri jongi ai kai ngenang ban pechu Jesu ban khot kharpa ka tang chu baunya lamu halenti ya jongi ban chakri u num eno yang num eno e fi num eno yang phai shu mar ha ung rang kejing kermen ese ngakren hane por dang bi so la jo so no khobor ke por hane ban pentamai pat ka jing so thu jing shai min sim pi nang yai kermen hau Jesu Christ bagi bat ya so no khobor kolong khobor pentamai kwa ben dang ni ka jing so thu api ba mde bandu je kermen rei wahat you try Jesu ulong ka je kermen ken aku menigisi ki por bangi im ini bandu ajur ya gari je baru jongiru igino ilam gino sesiar jongiru beken pai so blai mar kala balong kila persangkat bagila kajing longgong gibrehi dai kajing persang beri barbor kadang put ta manuba long kinong mi khmat pajba ki basap yang ane ka por nginong yalam pajba hano ke kadan fialam ya gari ben rio to tem ba phila ban pan jing start kai no blay un ai bu jing start kono fen le ha kom ni gisngi bangi tep ba jing china jongi bangi phai chano chano kamdan sho tang sho blay ken tenga duai ba kino ilam gari je beri jongi kani de por fen wat ken you blay ese phiru phila jangai no blay kino mi khmat laga kani khubor ka kren ya fi ki belong laban ong ki MLA ni ki MDC ni ki rang ba shnong ki rang ba dong ki secretary shnong secretary dong ni ki ket kam ki sang balang ma fair kami sem yang akhia nam ta jang firu ngadoi ublay un yarap e fi un ring e fi khamjan chu fi abanyo ka jing start ken mar barok ni akhia ken ya kom ni ka por dai chano ke ngen phai ka jing kremen ni long tang utrai Jesu ma ba jing start ka wan nu blay ulo badom num sa kom ni usa pen nu khanyang ru ba wan bele ka je ire dai ben reu barit pa jongi je ben reu ka ba bonsen habangi phai ngi itang ka jing do ji kermen kan don ngi ka jing kermen dengan phai su blay habanga pe ge suri gi khon Israel ru habela klat yu blay kijag hapreng jongki kinong shon ki babon kwan baile eki bagi nong shon bana poru ki pan ki thama hapreng jongki re bagila phai pat chu blai ublai shumle eno eki bahado montaru ka risel kadang sa kadang ne bagalong kawai ni giri ka bakhlan bor tam hagliang ki ge bara par bagi nang ban wad yu blai kalau ngajak beri ke baret tinggi do jika men ken ku ben rew nang ke baret ru ken pai chu blai ken keno yalam hari je ben rew keno mi khamat hari je ben rew keno yalam magi sang balang per baro jong je ben rew da ka buram ye fi da kan tu ken pai chu blai duai ken hau blai khol gar pa ka dong try Jesu bo nyarap efi unai jeng start champang pen le kom no ma Bible ong ha kitab uskharia usekharia prophet jong blai kelong basau dekat ban reu om do paya pom le ka bor ni do men sem jonga tama do men sem ko jong blai u blai unyarap on ai bor ba phila ba pen yalam yagari ben reu nam ta ka puram jong blai nam ta gitu baro kiba ya khon ba yele hagi jumle bese fer karpar gatang jong blai ken kateng Jesu unyaraban ai bor fi kitor ban gi jele hagi pangstam ne poru khol karpar gatang try Jesu bon pen khia fi so na gi ka kam ga jam kamai kaji pisat dingka khol karpar gatang try Jesu unyarap fi na songo banyak mekan fi komne waktin farang heart to heart talk na kamen sim ngamdan ban ong kaman penram ye fi ne ko ban ai ga jingkerman fi to nya phai kan chu blai bla ba nyarap yang
hagi jing rawai ru ba ublay on ai mesim efi te khobon ne jermet kalong to ublay nyarap yang abad efi pengen yo ke jing kreman ke bas camp ken pengen ban phaisu ban pechu ba ketang jisu nyen i ken ba ul o bodom un leino jing pangstam ken leino ke jing kya kan wan but jing yele baro ken do ken dam no hakatong try jisu te tan de poi ta kapor to ngin phai kan chau try jisu no jing baro ngin duai dan kaman kelabor dan kaman kelabor no phai den la jan no blay don kam pin jan pat kan chu blay to blay nyarap epi tang blay pa blay kon blay musim ko tang try jisu Christ amen.